Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kuble ye phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. U General Secretary ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ba Manuel Badwar ula therting ya ka sarkar pdeng NDA ka balayalam da ka BJP halor ka jingbom khoj bar ka jingpadan kam bakla ya ka bor sinshar. Kamtam ha ka jing ya dei bar ka election. Da ka bapan pauru ka jing sngokya halor ka ka blaja Bangalore. Uba Badwar ula Kershan ya kamat balabu u Presiden ke Indian National Congress INC u Rahul Gandhi ula ong ba ka BJP kala pendan kam ya ki buit ban shu penjat ya ka rukom sensyar pat ba lingba ka jing penbiet ya ki pat ba da ki jing kular kam penroi. Ula pen pauru ka jing artatien ba ka jing sngokya ba ka BJP kala persang ban shu knyot ya ka than North East ba ka jila Meghalaya da ka ba pendan kam ya ki seng riulum tangkum kilat ban penbet ya la ki jing tmu jong ka parti ha ka jinglong politics. Ulo ongru bagani ka jinglong jing ka penong ya u banting ne khuslai ya ka lawe jong ka jila Meghalaya lada kini ki rukom trei kindang yai beteng klem da don ka jing penshitom ne ka jing yakun na ka liang ki pat ba. In 6 votes. Naka 6 votes kung mujikhan nga naman. Naka 100 vote, way vote cancel na di vote bagong day basisya. Te kata ka di data. Te ni po Meghalaya ka voters kin pada pelong konstitusi bahaya mungkin ni. Anjo lak ay tang yung. Te ladangi kile tangi way isang baru tu kalak ta ka results. Te kani kile mata po Karnataka. Kamlong blanket ibar khot ka state. Di kisimi ti jaka balong iwe konstitusi kisim. Ki manipulate ka vote yang kawai polling station asli polling station sini kala alon ka impact ka bujur kan te khamtam ni mita ba pit mo ngi ne ba ka BJP ka trikam apa me khriar ndi ba kam trikam te lada ka le kumni ka BJP ba ka party ki allies maki ada congress we are fighting not just with ka kanika papisu ni pet ba we are fighting with the system he te ka bujung bhagi party kum mangi bagi nyali cek election nomor ba kum kini lada pe kum mangi kia kum party political party idan kam ban yo kajing syai ni ko agi demand ka level playing field ya political party kam ni bendan kuni ka contamination ko ba man kan contamination of electoral roll nomor 1 in out of every 6 votes la sa cancel no te kam long fair you long tak vote ikan Talong sa kumlong no lang idan MLA ni idan MLA ro mansyu ong hiba kilidat ngibon basilong ha ay kidang kna ngidang ya le hiban wan ki buon bahagi ba phone ni man la kapor hamtam ki khna ki badan kita ki so kyama ya ta politics jong Meghalaya makanaru ndei e ba ong ba ni shiyo tang ni nang tai ni buon ba ki ba snowden kita jingkelman ba le si ki yo la ki pliru bandung la congress te ngi tingi kwa bat ni bud open arm si ki ni play ki jingkhang ki namar ba ni dong kam te bon mala ki khna ru khambon namal kecing payphang mata hak perthai mata kimla shu banong payphang tang break bala experience ndai kecing payphang kidang kecing suthu namal politics pina pek bah kalong logical te kalong is based out of logic phi kwa ban wana development phi wana be development hak ta ko kwang ba let's say kan kata lut kham tam me ki ba kham duna e ka yo kot te banong ni shu smo banong ndai ba ong ba smo tien nengi sisno pelano kan ba lada kila ban manipulate hadu kan ni to se e hipi kan na ajim phaya ka lawai jong yu kan namad dan ke jing thabot jong pat ba ting ting upai ba la snow ba em ni la dong kaman pan kala ni la sai kamlong te ki mot maki ne por ba mi result pat shot pet lengo do ri kum nong ta aba ba khot ni le na kum nong lo man ni to kum kita ki eta dan ni em ki ba shadin kadang ki pasien bala singi khabe khapet khambnya tamam ta sai ka hai kam Mizoram ru ka BJP kal approach resi ka wo MP ke Mizoram ko bring ta party ba ZPM ka local party ki kwa ban join lang no shaka BJP to mo ta Modi ula sang ban pet khmat changi ula asdang ban tenjo indian ula sang ban lung ula sang ban pin ijing ula sang ban pin biet te hang tu kejing penbe jungu le si ula suthu te bahkan kene kejing sensa jungki kebanyak sakmat tikin sedang ban le de kiwe ki kom ban penyat te ka sulong no syong pat pat bang usuthu nem suthu kejing kwa jungi ban suthu ban pen suthu pat ba long ka hok khabakut khamtam ka election upat ba hi body decide upat ba hi ban jet
tingin kwa ken makan ya de jing bakla kan ta ngiru ngi ong hi kum hami zoram man ta ba ni ZPM MP ula dan nang barki ula create man join nang barki tengah pai wadah Meghalaya ru kila asdang te man pen ijing saat mah ti MP jung ngiru la yo pan kendo dan bab ngim ong ke dan bab bah de ngi yo le ke bangi kum ka state ni kwa ko wana jing bah handai ka shulong no ndai ken balong lang kenya ndai pat ken balong ba pin ai hindiat pin sim pat khambon bat ta jing le tu jung ki te kam dai ken ban room ba mo da ka room ka ta te long ka wana jing ma ke ke lang sa la amal ba don kam hi ba hakano ko democracy ndai e bandan ta ki politicians ki job di bandan ki baran ru di bandan ka parti ki patlat ru ndai ki tu ka opposition ka di ban klan ke te ha ba pat ujet ke shong pa ba ke ujet ke ne de ki le tu pat ko ni te kam pai se ru tan kita hi ka mangi kwa man su thu kham tam hi pa khasi kham tam hi pa garu ba kham tam hi pa jantia nge po mi khale jumi bakin su thu bhai ka ni ke jing lap jong Rahul Gandhi kam dei ke ka baret ne ke dei ke ka ba le se kan kata bhai ke mang sa lang jumi shakhmat in khap long ki ba kham pikir in khap long ki ba kham pet serum cheneng dei pan island ba la nang yu i ba dan ke jing bakla nama ke jing satu bot kala man kata ki ru te teng ki la sim ki ka ID jong fi por fi le thap vul adon ba thap lupa kataru kam de ke bangin ken sting ken nama ka juja kan ta mo tingim jukwa ngim pa paken makan du ni ni le hi na ka congress ni la ijiman hi ni se pan hi ke electoral roll ka bathmai namar kim ai hi da digital format ru ke electoral roll ka e bate hi ban check namar khapet bi kot i ve pat i ve kam ne ka basu te ban mat dunia ko mi kitu ki ru mangi le chu no yip ngim dei ka parti ka ba kwa ban pelot pisa ban tang ban le kita ki blokat namar ka e ba te kani ke isi ai kapen e shu kam pen sup te yeno ru ban file ke kan e te ngatharai ka adon kam hi what ka election commission nang niru ba ki ban check bhai ka transparency jong ke electoral roll ka di ban check bhai ki citizens manu wanted vote le chi yeng pha ki blo ba kin check bhai ye ngatharai la adon kam ndai shu ban shu ong ba ngiru ngi yu i ba pon sen teng ki dan ki blo ki la long politically aligned ki dan kim kita do ba por bi ki ai slip man ki yeng kim juli ai shu ki ai tang ki break ba le se ban thap vote tang ye candidate ki ki kwa ki kum ki tu ki ka wana ji ma te ki nang sala te tang kan ta hi khindian ni sngo ba ni la pen su thu ang ne ba ngi kirmen ba ngi kirpat ye ki pa ba bekin su thu lang mar ka kam sin sha khadar ba ka kam im lang sa lang ka de ke ba ngim la ba ne phai dien ta ngim la ba no ba ka tu kan de problem ju ni ba ho bi sin kala hi ban khata ye ngi ru ku le shi ba Hello Meghalaya turns 1. 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.